Sila ka prize handai umdon kam bayrung ha ka fishing competition kaban sepelong haman sengat muta. Ya le perlok in ya sengap ya gani ka video nadu ka basdang hadu menekut ba pintip ya gani ka free fishing competition kaban sepelong ha ka khatsau trik benai ba khatar arja arpsau ha ka shnong men sengat muta. Di kamtame ya ki parlok rawan ban kumjuru ya ki viewers jong state megalaya ki baju sultanat ban page ya hanai channel subha ba pinya share like ban subscribe na banta ki wei pade ki fishing competition kani ka fishing competition kan long kumne halor ka first prize ba sateng jong ka arpu pratrik banai ba pra arja arpsau hamen sengat muta kalong kumne bala penyai da ima perit rungkat ka West Giantia Fishing and Multipurpose Association kajaka kandei ha ka pungjong ima Elias Muxer kata hapo kasinong mensengat muta West Giantia Hill District namar kejing sa teng jong kati ka first prize ha ka arpratrik menai bapra ajar sao kin pelong no ya ka free fishing competition kata ha ka khat sao tarik benai ba khat ar hajar arpsau bat kapor kan sedang nadu khandai bijem step hadu si beji janmit lani no khai singi lale ya kane kat kum kasur upai ba ki parlok roban ki palale ha kati ka arpratrik menai bapra ajar arpsau subha lada phim yo ai hagati gasi subha ban leit yang hagani ka khatsau tarik nang ba phi ban ya la ka jong ka bok no sip ban yo ra ya kati ka kerdan ka ban kong ka ba ar ba ka kerdan ka balai nakamta ka dor ka tiket hangti la ong free shiru yang lene we khwai ta ka bomut umdan ka ban siu ai hagati ka fishing competition bat ka ba khamsu tanat shishu hangne ka long ya ki parlok rawan wat lada kidei tangki pai ba ru sungba ban ra rumwiang lene ra khwai hagati ga singi mo lada namar kalong kumne ya ki ticket khwai da ki ticket lucky draw kata ka bomut lada phi tit ya ka ticket lucky draw kin kin sa pen le ka ye phi ha ka fishing competition lane ha ka jaka khwai ti wat nam sung thu bakla ya gane ti sisin ma phi la tit ya ka ticket lucky draw phila ban khwai ru te yaki dokha subu lada pishong khwai hakate gasi wala da pitit da ga ticket lagi draw and pishong khwai te phia ban bu bhai to I slip na nei to I ticket te kalong kumne yaki dokha bawan thau hakate gasi and bu record ha ki ticket lucky draw te kinu kinu ki rawon la ne ki pai ba ki ba le ban shong khwai hakate gasi kin sobha ban bu bhai te ticket namar ba ya ka jingthau lani ya ke record jong kati ka dokha ka ba pio en sabu ka ticket lucky draw ka jong phi bad hadin malakut kani gji ko khwai dokha lani ka fishing competition kan sadon ru ka jingya dur masi bad kini ki masi kin de ki pa paunam ha jong ka ri khasi jentia bad kinwan ban penyale kai ha kati ka singi ti kumta la kerpan ya ki parlok rawon mat kumjuru ya ki pai ba kinong sakhi lani kinong pe kai ha kati ka fishing competition sobha ban thit ya ki ticket lucky draw haga ju ko poru hila ban song khwai kan sadon ru ka lucky draw ha ka ti ga si sho kata ngan pen sngo shpi harangkat ka te kite ki price lightly kan sadon ru ki consolation prize hadu arab santali kata marshipho hajar we urawan ngadu kerdan ke ban kong hadu kerdan ke ba arab san undang yo mar shipho hajar tengka na ka banta ka consolation prize hakadai ga singi kan sadon ru ka lucky draw kata nakamta first prize unyo da ka alto keten brand new lani lada pimtre ya ka kaliru pin la panshim da ka pisa lailak tengka uba aron yo silak tengka bat ubalai undang yo sanpho ja tengka bat kador jong ka tiket jong ka te ka lucky draw kandei lai spa tengka shi tiket ba nagamenta kane ka lucky draw en pen lekai haswa kejingya dur masi Tishushu nagaliang join kinong penyait ketika fishing lani ka free fishing competition ila pentip ya ka jinglut jingsap lani ka expenditure ha ketika singi kata khatsau trik na ba khat ara jarap sa kolong kumne nagamenta ki prize kande ka first prize hilak second prize laipo jar third prize arpho jar bat ka consolation prize ka don hadu arp santali mar shipo jar uwei
kalong arlak san pojar te nagamta kiwi pada ki jinglut namta ka NOC shinong kan de ai shilak san po dok khasan kuntal shilak arpsan sound system lai pojar permission pojar volunteers live san hajar nata sekiwi pada ki jinglut barit baria kan de san pojar but ka price la dak pikeng lang nagamta ka price kan de saulak but kui ki jinglut kalong saulak la da grand total ki te ki jinglut baro but price but kui kan long pralak tengka te nagaliang jong kin open ya te ka free fishing competition kala pentip ru hak be dei bat ke jinglut ha ka te ka si tela kapat ya ki parlok rawan sumhaban shim ya kan kalat ka kalbu namar hakate ka free fishing competition pinum don kamban COA watang sitangkaru dei tang kabai tiket jong kalaki draw te lada pidang dei ki batmai ha ka video ba ka channel ke jonga sobha ba finya share like subscribe na kumta kiwi pade ki fishing competition na ni ki khubor hakbai dei ban ka jingko khwai ro kha ki banawan hapo ka ri khasi jentia hi baro koi tangata hi khublai shibun